nam jong phi kalong hapdeng arpeu hadu sanposan sngoha ban snap ye gane ga jingong banikong sumar ma ye ga met ka phat jungi ngi dei ban kan mau ba ga jingko jingkia ka dei ga spa ba baar ngi dei ban ya ya kalanti jong ga thong da ka ba puson marwe hapo ga donot namar ba ka thong kalong ga gerpang ye ubriu na ka briu balai wat nam pen lut por ye ka por jungi haga jingting ngi dei ban pen don kam ye ka por da ga jinge pen tibit ye de thau ki bot ki lat bat pen he pen san ye de ban kiu shaga jingha ka banala basau larabi kwa ban long bukmen barobo phim dei ban khmilenti na ki wei kabasan ngimla ban long samla junam komta ngi dei ban le ki ba pen kmen yele de bat le berbori ka bedai ban riu wat nam persang ban pen kelai ki wei henry pen kelai ka rukom pen ye de dalade bat ki wei ban yo ngi de ban long kirang ba ban sin share ka jing sngew la jong om dei ban klut haba ki wei ki kren persha ye pi plat yele de naga jing ai jing mot haka imlang salang bun na ki kim tip kim pai phang ye ka sandu ubana jorong ye pi kublai shibun